Ki Nongtrai Anganwadi, ki Badan Hakashatri jong all Jantia Anganwadi and Helpers Workers Union, Hakhabitrik Naiwi ang Arjapsan. Kilalay ban kendu ke Director Ketana Social Welfare Kesorga Jela ka kong CD Langwa bani kran halo ke cing'e ke bahaban mat lor kiwi pan. Henry namar ke jingbom don jong Director hakadi kasngi kila IT no ekshiti hakate ke office trikam. Habakran sila patai kubor na kaliang ka kong Amabiles Power President. Kala ong bagi Nongtrai Anganwadi mentala kumbah nyaw banai e kimyo e kejingsiu kabadai na kabaha jong Kesorga Jela lani ke state share kabadai lai jar tangka shibnai kabala bu cing'e shikat day ki hagi bubun kiliang. Nolor kata kalau orang baladak sorkar kamla ban siu no ika bahak jongki apo niu benai kim ban si ban penlong da kecing ki ngiwan hang ni na kabenta bangin kerpat ya ka director jong ka social welfare na kabenta ka jongi ki akan wadi wagi helpat na kabenta ka pisa ka ba ngimpat yo ka shed nga state share na do benai me hado mentau benai but kumta ngiwan hang ne ngikerpat ya ka director bakan senyau ha bat ya ka sarkar bakin pelaj no ya ka pisa jongi ka bana do tau benai hado benai me hado mentau benai haswa ban kut uneu benai kumta ngi ibu ka jengkerpat ya ki bat menta gasngi ngi labo ro bat ka sithi ha director te bat na kabenta kay CBE bat ka posyan ro ngimpat duyo bat ka material ka insentif ro ngim empat yo na do snem arhajar arbeusan te kumta ya ganero ngi kerpat ya ka sarkar bakin snya bah ban pelaj no ya kani kapisa jongi namar bangi im hadok menta daitang na kabenta ba ngiyo naga state jong gari India jongi ngi im hadok menta te kerpat ya sarkar bakin la ban penlaj ya kani kapisa jongi barro ya ka Biden ro nadok usnem arhajar arbeusan nadok Januari kimpat ayangi kumta ngikum ki akan wadi bat ki helpar ngibon sen ngimla ban syet yo jungbam namar bangim don bisa ban thit ya gadeng naga pelala jong-jongi takumta ya gataro ngi kerpat ya ga sarkar bakin senyau bah ban penlaj no ya ga bisa jongi akan wadi nang ba nginla ban trei ya ga kam ka jongi batro ko umro ngimdon ha kesentar kejongi ta kerpat yo sarkar na liang kata ka umro bakin senyau bah ban penpoi ha kesentar jongi nang bangin kamsuk ban set ya ujung bam bat ban yo ban lek ko ya gi kena bat ya kesentar ya ka state share ngidai ban yo lai hajar si benai bat ya ki helpar si hajar si benai te na kabenta ka Biden pan ngampat da tikna ha kum ka jengtip ka jonga ki ong nyau pheusan tengka nyau pheusan ya marwe yu kena ha ka chisngi te ki khenyo kat ka jengbon jong ki kena ha ka ta kom ki khen ya ka Biden ngi ya keli ya ki CDPO ya ki LS te ki ong bakam pat poi ka ta ka pisah ta kumta keng ba ngim yahun tangim banse banyawan kerpat syado director hang ne te ngi im hagine gisngi nadok ta banai me te tangna ka jingsiu jong ka sarkar India ngi im hadok menta hagador sahajar samspa sibna kisiu ya kata naga India kisiu yang iman lau benai te kumta hagane ka por ngiwan kerpat bayagan ni ka state share ro kapisa yung ka state share ro kinsnya bah ban penpoi kumba poi hi gane ka jong ka sentral sahaja sanspa bat kata ka lai hajar nang bangin dup yo ban pendap penbiang yagi kon gikti ki jong hi hayung bat kumta ngin sokot yagi akan wadi bat ki helpar ladangim yo haswa ban kut uneu benai
Teh ngin sakot yaki bangin yaki nak. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.